Uba Nathan thank you Bashong Basa Nongkseh Upashulong Uday U Basan Nongkseh Joka Hima Matliam Uba Nathan Ubaday Pedru Yaka Raj Maruat Kabahab Hasanda Joka Assam Laikren Rupang Hawayaday Beruput Usam Hafdeng Kahima Matliam Bat Ka Assam Lam Bat Kiwi Dekimat Te Basan Nongkseh Ba Nathan thank you Yakin du bat pi yakin ka step Day U Basan Jongka Hima Matliam Te Pidan Shibun ki Jaka ki ba pi pet kumu Basan kamtam ki bentai no karai morwet Te menta ka mat ka bang kwa bani kren mat pi kalong kumni namar ba kasokang Meghalaya hakini ki sngi ka don ka jing pen kre e ka jing pen bit pot hapding ka Assam ba ka Meghalaya Te kini lese ki dei ki Jaka ki ba hap hapo ka jing pet jong ka Hima Matliam bat kamtam haka jing pek jong pi kum Basan dengan kwa pin batai khendian kai ki jing i jong pi halor kani ki jing thumu jong ki artalik soka beli sebuan to khoi kadi sya kata ka ba pi ngakwa ban pensyai hang ne kalong ba kana ka liang jonga U Basan ide ki ba pek ki ba khami ya ka raj ki badan sini sapo thamri bhai ti khniat so ba lesi ba kin su thu kai ka jing mut jong ki Basan dai ngan batai khniat ka history nomor da ngim su thu ya ka history kan long ka ba ya ka bagin su thu kumno bangi yo hakanur kom ba kini ki Jaka puta kiwan hapo ka Hima Matliam ti ki Basan ladu bun shwa ladu por hendai ba kita dan lupa ti lalor jong ki dan sa wei Basan nomlong bodi ba pet lang setie baik gan stang epi nadu ka por jong ka Hima Shlong ti ki di ka Hima Shlong la sang di ki Basan ti dan sangut ki Basan kata di U Basan Nongkseh U Basan Nomlong U Basan Sinrem bat U Basan Swear kini sangut rengkat bat laingut ki Lingdo kata di Lingdo Matliam Lingdo Nongkrem bat Lingdo Nongbre ti kini kiong kani ka Hima Shlong machwa kiong ka Hima Sorkar lai Lingdo nomor kidan ki Sorkar kita ki Basan bat ki lai Lingdo ki baseng ka Hima ka jingyar jong ni ka Hima Shlong kuma pila tep pila yos ngo kalong sadu chaka Brahmaputra kasdang nado nang thie napo kadi kiong kasdat kadi ka sdat ka batu jong kani ka kawa kupli kai kendo ber kawa kulong hang ti hapo raha chaparmok raha ti kaya nang tu tar kawan sa jigirut nang ba nang kini ka wakpli kaya tar kawan na jigirut sunapur ti kapoy siya do siya ni siya po kanapara ti kini ki area ki badan mental kini ba yang so far ki border dispute kini ki barkhoi kini area barkhoi ladu kata kapor before ba wan phareng ru shawan wan phareng ru kini ki Jaka kala dei jong Hima Shlong ti ka dispute kalong ka arise ka dispute long ngan batai fi ka arise ka dispute ka dei na por phareng na kata ka daw bangin tips pang ni kini ka ya kini ki ya ka history jong kumno kani ka kami ka border dispute we have to go back in time kadi na ru ka sarkar British di kata kalau ka bangi gidi ban suthu kan hakanur kom ba ki Hima khasi ti ki sa nomor ka Hima Shlong na ka Hima Shlong ka sami ka Hima Matliam bat ka Hima Khaidem kamdei ba ki apan pat ki sim khasi hindai ndai gadi ka jingwan jong phareng kadi ka jimuslia jong David Scott ngira nong bang de David Scott de main architect ba persniu ni ka ki Hima khasi bro nomor ngadi tu efe hadian ba kini ka ki Burmese kilami no na Assam nomor kadang ba ki pai ba kin sutu kamdei umba kalong ka por menta munchwa ka Guwahati kadi ka terminal point kamdei ka gateway jong ka nodis brokawai ka Guwahati kalong ka terminal point nomor pindawan munchwa por munchwa pin cross lumba ka ba Mapurta kalong ka ba ba Brahmaputra kamlong ka river kum ki river ka ba long ka ba suk ba pin syong na kilieng ba pin ya serum sedang rai ka Brahmaputra ka koren kalong very strong koren nakakataw ki phareng na ko por ki wan ki kamwan na Brahmaputra ki wan na ka Hima Jaintia ti ki wan na ka Hima Jaintia ki wan kiyo na Hima Jaintia ki wan tar ki sapoy siya ka Hima Shlong ti kini after pat ba kinilet maru pin na kamao na por ba kinilet maru ki Burmese ru kirap banbe na po Assam ti David Scott wan pan jingarap no po 1824 wan yarap upan jingarap no po usim Hima Jaintia kerteng ka por de Ram Singh
through himself usim hima jantia ki British ki la ban be ya ki Burmese na po Assam kat ba kini ki ahom ani tu ifi kini ki ahom kidan ki saki ki satar kidan ki kot ki slaru pina pai ang ne barakhoi ki ahom nado ba ki wan ki Burmese kini nado ki 1758 1760 kumto ki lawan re po golpara to ki lawan re su golpara terling ba ka jing erap jing British la ban be ta after ki British part ki la da be ki yu ki la yo ban sensari ka Assam da ki yo ban sensara Assam ki liak no te ka main ka ba long main ka ba arise ka Anglo Khasiwar atau kupor ka Anglo Khasiwar ka 1829 to hadu 1833 mar kane hadu jin sansnam kane ka war ka cause of the war ka main cause of the war ka dai leng ba jeng gini ki jakap tu tahi kumental ba pi ong ma pi kini ki ba ka Assam menta ka kri kum kini ki area na la boko ba hap apo ka hima rambrai ki hap apo ka hima jirang ki hap hakni ka hima tatar situ ki hima badan situ kanong hima nong klau ti hima shillong hadin gilawan ka hima melim ter padhadu hane mata ka badan situ stai kalong kanika dish domria kanika area ka bahe ba ka jing he jini ki area kalong ka ba so huge area kum ka bodwar kan itu efi ka bahap po hima nong klau tang ka bodwar ka dan 6 parts of kunyo square kilometer sementara ini badan hang ni apa kanika pilang kata kanapara pilai gini baru hak kini kilong ki dispute area kamdai ka dispute ka ngi haban trace ya ka history je haba pikran gumta kamat kalong gumne ba kidon sibun ki jaka ki ba mentangi don hak jingia kenat baka sama tendai menta kamat ka ba long ka sukar mentang ka ong baka don ki jing thu menta bat pendai ki khadar benta khadar benta jelong la deja bang iakren samanta tang kini ki jaka ki ba pe phi ba ha ba po jong ka right marwe lan ki ba hap tu time ka khana para badan marsanda bat badan ki jing ya kena dan ki bang jutip ba Assam ko ju thombor ba kini ki si kidan kanu bat kanu ha kanu kadur ka ta e ka jing dan yo ka benta ka ba ha po ka hima jong phi ha kini ka ba benta ka ba ha po hima jong ngi benta ka dong ka ki ong ka khana para bilang kata cluster di hakini ka khanapara bilang kata costa kala dan lupa khanapara lai katu ka ba kawan kanika STC kawan sinai katu ka transit kam katu ka di ka jaka ka ba dei jong email jong ni tingi ka benta jong katu ka benta ngila da file po Supreme Court bar ngila yo stia po na po Supreme Court ru ko magi pai ba klai tip lang bar khoi dan lor kata ka na khanapara kadan sa kanika bilang kata badan bilang kita bilang kita B ini gila syak kata jor ba ka sap nomor ba ki penkelai ki kum ka bokal para dalam berkelai ki jinsa ka deka bilang kata ka deki area po bilang kata deki ai ka bokala para te nor kata kadan saki mai khuli te tar ki bara pathar ki mauyong pathar kushi kini bar khoi kan itu epi ki jaka ki dei kim dei jinsa actually is not should not be disputed mar ki try ki khasi kidan ki kot ki slaru tumun ta kum kani ka badan ha po basista ka deka army base camp hang turu kadisha ki try ki khasi ila don ka dulir bat bai dei ba taru ki la file hapo ka court hapo megala high court ka dan ka case pending wa case te tep kan hangur kom ba kan long major kumni nomor ba ki brio ki ni ki jaj brio Assam ang syu ong gi jaj brio Assam ang pawan nyok kerteng noru ki ria ban wan tur bai chene pa ka khaput jongi wi kidan ke jingkeno ba ki ong hana ba kalyang jong ki udo sim no sim right marwet wai dulir wai kumta ban bor ki bre bikin syang bangta re kata kam dei sisa kaji sya kam dei kumta nomor ke jakahi kum kalong kalalong ka jaka kalalong ka nokti jong ki bre kum lu ka jaka right kum ka long apor mun swar kang dei jaka jong hima jaka jong right menta kalalong ka nokti pateng te khamboni na kitu ki bre ki basa ini ki bordari pila i men hakini ki bangiawan taru ibu ni kini ki bordari ki bre ki kwahi banwan sa abai hapok kali ka hapok ban hap hapok kani ka megalaya jungi te kalong mle basan to pikran mentan ya ka transit kam nang ta kidon sakwi pat ki jaka ki ba kuma piang mentan ka Assam ka Assam menta kala nang wan ton saki beta jong ka hima meli ne karai marwai ke pinya tu yang kanu ka jing he ka jaka menta ka badon lupa hapling ka jing kan lan lese ka baka Assam kala kini jubon ka hima ju
kat kum filai gitu ki bami apa kini nomor wakani ka kam kalami hado apa asam diru kani ka pilang kata kana para coastal kadan 2.97 square kilometer but the disputed area dia hapo kata but kidan ki kumta kidan ki beri badan siakar kidan ki badan arakar te jisang ila dap summit dari kita ki badai berhot ya kan area of dispute up ila dap summit nakal yang jong ka gidan ka border committee jong ka himam lem le ila dap summit siapa ka district council te hang ne ka mat jong ka bangamut bane kren ka long kum ne ka sukar megalaya kum makalong menta ka ya kata ka jing smu ban penbe yo put usam hapring artli ki jela hatu pipishim menta ba kala ban long ya ki artli ki jela bakin penbe yo put usam ladaja ba mapi ki trai hima ki trai ra dan ki trai jaka kimdon mentala kumno ka sukar kan tip bakani ki jaka ka hap ko jumnu kani ki jaka ka hap ko jumnu oh ka sarkar kali ya bawah kalan ga jimut jong ka sarkar kali ka jimut ka bawah da benta ban suk ki paj ba ki dong song jong kani ka state jungi hindrai kumo piong pi menta ka long ki major stakeholder hang ni gila dai ki snong ki thau mangi ki hima ki raj ki bapak ki ni ki jaka nomor ba ki beriu hi ki dan kam lado ibarat tang dan kam wi gas connection ni wi light ye ru ki dan kam ki rang basnong nomor ki rang basnong ki ha apa ka sim raj tu sim raj ha apa ka jeng penjengi bat ka hima melem ti dadi ba ngia follow da ka step kumta kai timat kangam try kan dan kanu no problem mar raba gilali nadu kisnong nadu nomor kisnong di ha kum nadai magana kisnong ki badan ti bordaru kidan kini ki napo ka jongka kidan ki longsan mansan bapak je tu kisnong bau orang basnong teng umla ban sulia kan ko bau mon di kidan ki longsan kum nakarai marwat kidan ki longsan ki bapak je katu kum kani pilang kata kidan ka jong umter nga kidan ka jong ka longsan ku nakakur ka ba kiding hi ba di hok gitu ke basa gitu ki benda dia ngatai tadi ba properly kan dangi di bangi ya follow the step dengan try bahkan dan kan ka problem kan ngila ahi ban resolve di ke long da ka jingdon benta jong kitrai jaka lan ki shnong bat ki try ma ki himar lan kamlang ka hima ka dan kamlang lalu shnong lalu ki kur vi nomor ba bon gini ki jaka ki ba long disputed area ne kidi ki bala dan jong ki kur ki bala du aslam ba kidan ki bala du 1900 kila dan ki patah taba ke long kumta nomor ba kuma ka long kumta kanika jaka jungi sini siapa boy nomor ba bunshwa sini siapa border long kas kalek kawan kemne ke masuk so ka kini ka junglong jong gi khasi jungi jabri khasi jungi bunshwa long ki kot kisla ki abu hayeng tu teng umdan buat take care gitu umdan ba follow up dia karena kata kadau ki yo lat kini ki dekhar bakin syong gitu ki jaka rei dangi wat ba kidan ba ki pata ki kot kisla ki bala ai nadu simra nadu ka hima kidan lot ber kinta te kalong bumne kan u chief minister jong ka mekalaya bu chief minister jong ka Assam ki sim balakum no ka jingpen big put ka baning kong kin sedang manyo idak how disemba wa mun mentau benai ka lakut te kini ki jimut jong phi long lane kini ki jaka putat wa phi ong muki long kila don mental eseh ke jingtip jong kasokar ni kasokar kala pan jingtip napi dung ba ka discussion menakan ni kidan ki pila gitu ki jalang ki bayalong man kapor kila le chapo spot inspection ru de hang tu ka spot inspection ri ku pila ke mi ke jing la ke jing kau nomor ba ngunsyukli ai kani kadi Assam ai kani de megala kami happen Nisya ka tikat kumkar tinggi di benda bishar ba ki kot kisla demar ba kadan kata ka ki ong ka historical ayu kat kum katagi point mat ke jing dawa ki nrei ka wi hi syai kadari kalong ba nadu ka basis tari bar sudu sini ka debetik ka jong kami galaya kumdan kata ka give kata berhai kadika tik sudah ka jongi nomor kadika hok ka jongi ka hok ki makasih kula dan pateng la pateng tinggi di wan syusyim bai tangi kata nrei ban ong ba kata ka give kamla ban long nomor mangi haban syusyim bai tik baik ya kawa ega hok ka jongi tamut kamat ko piong hang ne ka don kamat khnet ka badun kam ba bah ka jaka bang ile ye kitu ki jaka ban pe ada ka dei hang no ngila dei ban play jimut ban pe ki dulir ta kan ka sarkar kala ngila somet ki dulir na lingba jong ka hima kala ka district council lomba ngi hima ngila somet ci district council ngi na kalyang hima ngila pan ki rang wasnong na kirang basnong gilawan somet sangi dan nangi ngila ais ka district council ka approve sa ka state government henry ka somewhere in between pada ka dan ka jing ya
lạch thay cái nia tay để kata kalau kai và long ngila ban nia song ngila ban pen bet kan Thì mình này bây ông bậc jaka là đại gia bằng khen như cái jaka trong cái hima milim là cái jaka trong cái bậc là long trai cái khasi cái poi mình này sẽ đủ sa wa barang putra. rồi Thì là đại gia bằng lấy bằng pen big put mình ta nhiều số bậc sorkar mình cái mình ta cái ông keep antik. Phía số nó cái liên trong phi cái đơn cái đông rim bằng ông ban keep là ne ban take. oh kata dia kasi long kata kalau ke polisi jong ka but rekam kata kali ka polisi but rekam give and take kata kali ka polisi but rekam lari kai ke ba menta tep lamar ba nakalang jong arung ala kan sa penmi ka ni ka kot ka bai dewe kini ki ka history kan mar ko bawang ai pi ngidi bentip sya ka history nalu long ka sedang ka jaka kanur kom bangi her pateng ki jaka kumnung yo ngim sutu ya kata mat ngin chu ong na ki brio ki ba syong menta ki ba suan syong syong tang kini ki snam arsenal la snam ki bon no gladan ki kot kisla kita kam la man long ring ya mentres ka origin kan te cibun ke jaka ka ba ngidan ki spa square kilometer di kumbang ngau ngepi mentah kan ika katu ketang ka bordwar ka dan sispa so punyo square kilometer kali kan jong ka hima nongklau mentah jong kan ika ka hima meliem kum kan ika badan hang ni apa ngau ngepi nado nang ten apa raha cadu sini sajarobat kitu ka shushim kuan ki british ki shushim la kasim mapat ki jaka kampat kan ki mar kitu ki jaka ki ong ka ika domria ka right domria kini ke jaka kari ki ong ka khasi ngi ong laki khanar bang thai numara ka bang thai hak tien mikir kemut imrai temut ka khanar bang thai hanu mentaru kan itu ifi kini ki brio ki syong na pia jang ni na po siliang jong kari ka wa siang tu patoli tertentu kini ki brio hanu mentaru ngi luar stu ki sidong ki dan ki rai ba ki hap po ka jing pe jongi jong au basan ke dan kum karai khuswai karai man hanu mentar ki brio ki lek kiwan kirung kimi wat ki dan kini ki jingle niam ka dan ki jingle niam jong ki mar makiru kibat yo urung ko basa yulish lo kumbalong mangi seniru yulish lo ki nget ba dei urung ko basa jong ki de kaniam te dang man hakani nang dap le kaniam te mut kaniam kor komru kidang bat sawar la kila dai makana sya sawru nrai maki kidang kwa hi bandan singe dengan itu ifi ka kham stunar ru kadan hapo nakuchi hapo nakuchi te hapo ketri ne nakuchi ketri udan mau sanam jong sim silong rudan te yau tau mau sanam nakaliang jong ka hima meliep te ngila iakren baik itu ki try right ento ki basyong ki try right ento te ngila pan baha ngila sna baha ngila long kum ka ba jaka ban syongkai ban pen sanam kan te ngila ker baha hadu mentar gedang dan te katu ki sakhi wadu mau ru sakhi ba kadai sya ka hima shlo kata ka hima ka khalar bang thai kan Thì ngamut man kali phi kum ni basan to sim lo lese ke jing per big put kum ki ong ki minsta country kam menta hau disembar to nana phi ya koi kan uksa ba ngemtip karai kan long kum no handai kat kum ba phi batai ma phi mentan susim lo ba kan ni ka transit kam lani ka office jong ka Assam ASTC ka sorkar lese lasai kan penhap kata ki bantik polisi jong ki bakani ki jaka kan hap syapo ka Assam te ma phi mentana ka leng jong phi ki trying la ni ki try jaka am tu phi la yo e ka stay on dal ka supreme court ka la itu bakani ka ki jaka jong phi te phinle akum no ha kata ka por ba da deja baka megale ya ka long bakani ki jaka ka hap syapo Assam mut phi phila bandan si Assam tam ka jaka kan ki jong phi kala belong ta kumta kan sitop sibun nawar ba pi ngi dan kanika the whole of Meghalaya ne kadan ada 6 schedule area kawan sa 6 schedule area pi the filia kata mar gala long constitution rob change na kai himla mar syong makani ka jaka kala dei no sa Assam mar ka Assam kam dan ka kam war ka 6 schedule te nagi ong ba kara kani ka ai kani te kari ka jaka ka hok jogi ngi tingin job bait namar ngila yo sin bangila yo stia mun tanga kini kisngi hingin so job no ye kani te nrai ba pinong ba ka kumta kan kami biang kajing keno ba ki breu kajing keno ka sutu bakla bagi ong ladi si kita khar ladi si melawan di sta kita khar ki ke mar ba boleh bi abdal kam da kalan transfer act ndan monu ban sula ban kini ka jaka khlem da jingbit jong ga kham da yo ka permission ka ba dai ngimla ban kini mar ba di ki 6 schedule area ngimla ban su transfer no tawat lana sha Assam ngimla ban le kata Tito, pion kata kan long kidai ki 6 schedule area. Kidai ki jaka ba ki long try ki breu ki badai ki tribal. Tenda kumba kalong menta ka 6 schedule ka yang tang haka
nongrim jong phi ba phino ban appeal si Supreme Court nei ki wei ti ba bun ki jaka long ki ladu ka Assam ka lakam da ka bor ki da ka jubor justice jong ka Em kom tadi ya tam tang ko pangalaong ni pi mene kidan ki jaka hang tu habar patar ka kabaya khap hi ang tu na pilang katang ang ipi ti kadi ka jaka ka kidan ki try ki kamu kok ban pelpau kertang ki try kidan ki try ki ta ki jaka kadi ka sarkar Assam kamut ban sina kani ka dumping ground hang ta kidan kini ki kwari mau pi ang tu kidan ki kwari mau ba he ba ki kwari mau ti kini ka sarkar Assam kadang temu bagan sina dumping ground nya ka city gati kini sina kum kani ka martan kai hang tu nri ki try jaka kidang ele ka kes mentar kidang job ka kes mentar dang sa apa high court ti kimdi tang bangi ki bale nri kidan ki bale tang ba shlong ba engi ka supau do apa ka media ki barakat nri kidan ki bun ki ba ki ele persai ka sarkar Assam te sako yang mo ban kli na phi basan itu ki jaka ki badan syakhab bar ka Assam raj marwet jong phi na ta ki benta jong ka khana para nang ta ki tu ki jaka ki badan situ marjat ni i ko makalong munta ki breu ki panabar ki jelesa kai ka benta ka ba phi ko mo kli la ko buno yalam jong ka hima melim phinle na ka benta ban ailat yaki trashnong la yala si ki trashnong kim tre ban sa as tu jaka kalau kum ni pi nomor ba finishipet fi kum ki dikhar Enrai gitu kim dai ki dakhar ki di bun ki di ki garu ki bun ki di ki mikir Fila iya mana kani apa media ki bala ki garu mar maki ki di ki trash nong te ki bala syong pateng la pateng ki mikir ki garu ki mikir ki garu ki syong pateng la pateng ki la syong tu mar kumbalong mentang ki kasi imtadan than ki ba sa stu oi war mentang ki la bun ki apa ternga ki barep maring stu mar ka jaka ka bun tu ki wan na lu na ste na po ki riwar ki wan menrep menring te bun ki teng ki kan itu ifi kidan ki jaka ki bahaya ba ki jaka ka benah kan ni ngidang ai ka wi ka shnong mar ki brio ki shuan sa teng wan sa apa ka jaka jong no subu ka jaka jong pi dan ka bri ka bahaya ki wan sa ki brio pi ai wai ki de suki ki brio pada ki thien no kala na pi ka ki thien no pi wi di trai jaka na garu lam de trai la le garu ki thien ka te la thi pada ki la shong pateng ki la rap ki la long ka shnong te menta ha kan ni ka wan uni sudah buat semai berwan, tekan dunan kau ikas nong bangi perkah, tinggi perkah nong kum takai, tinggi bun kajeng wan buhai nong jeng kibrio, temen ngelak man pen ai kini ki, dah kipat kasih jengi dah kim tre ban sa pada, kim lak man pen buar, nrai kipat kidan kibrio pat ki mungkin ki garo, tinggi mikir nomor ba kilak long ter na bernihat ter berkhat, kadeka kasnong terai jeng ki, kila sa pateng la pateng, temen ki ya family ka lang guru pun maki ki sa antakai. Tekum no simrai yakini ki ini benai beladet ni uang bom syuk kita rai temen syanglok ketu ka jeng jong simrai sih ketu ka jeng jong simrai kalong ya kini ki marwat deh waru bopli trai usmo yala dia ba usmo kumta trai la asmo nomor ba ui ba kadika ki marwat paka kan tikila duna ba ki ba dan menta ki dan stang ha kini ki snong ke ba kham shapo tempat ki kidang dan kini ki marwat paka nrai bun na kini kila inter mix marriage mtu te bun kila ya syong ki dakhar kila syong ki kim dan shu ki you kim bot shu ki dustur di khasi kin mut ki rai marwat nela apo hangthi menta kila duna ba ya nong pum no ki la duna mdai ba ki duna kum ba ong simrai nrai ga thai go simrai du bopli thai ha jengmut jong u ba ma kam pau ya kai ke ba umut bertemu bu jing temu jong ong ba long ba encourage begini syong kha te dai ba kila du jaj ba encourage begini syong kha para marwat kai nomor kwa ba kini ke jing syong kha kan long ba kiwi ki jaj ben ri pai te stang ko wei basangan kli pi kung makalong munta to mi sutuna phi na galeng jong ka hima mali mana galeng phi ku basan nongkseh phi pen i ha ka ba khadu ba phile e la ne ba phi khun na munta la ka jong ka hok haka bedai bagi jakat beri basi kaput ke Assam. Andai kani kam kut tang api, kidan gi jakat beram seti boda. Kidan gi jakat bahapok ke himanung spong, kidan gi jakat bahapok ke himak hairim, kidan gi jakat bah kidan segwi pat ki jakat. Ka ai ke jing ai jing mut jong phi yakini ki sim lani la sei ki nosun shar hima. Lani ki nosun shar rai. Bahaka bakum kani ka pod jong ka jing pen big pod ka ai ka benta bakin le.
katakan ke kong sandam kani ka mentahi ke puar tang ba kalong kum ni mo na kaliang jong ka sorkar kalasim yengi tenri kalasim na kaliang ka district council tenri kai ke ba ka realty ke ba kibriu ki sya ki di stakeholder bagi di bendan bentalang kan tengkum kalong mentahi ka sulong wai tang nasun ni la banang mo kam da dei sha deep kan deeply namar lagi rung di jeliu ngi ngam jeliu ngi haban ti sha ki sha te kata nga kwa ban ang ban ai jingbut hang ne bangi di ban ngam jeliu ki namar ba ngin supai tang na kasla pinda i kumba kala dei sha ka jing kam jogi ka ba hok rei bi hab ngam kham jeliu bi hab tep kumba ngala ong mane hab tep bi history ta ka ka ba kong san mata longi to la kaliang jonga ngala ya stom man pendap nak ni ka kot kladap hi ni ka kot kala dan hang ni ka ba thos pang kani ka history jong kani ka hima shlong bat ka hima jantia ba ki wi ki hima ting haban tip shai ka history la jong dengim tip dengim ngam jeliu ki history la jong dengim su thu ki bat ngin shlong tang nasla ngin pej na selamat tadi i maka desya ke baki ang makingin anak give and take long dari film tip ya kata rai pada kumno pin su long ban su ai give and take dari ke kong san pihak ban tip su ai kata rai dari pihak tip ya kata rai pi su thoi ke history nang tak ke sayang scam ke nong rim ka scam kai em kalong gumne kan pidon ya ki kot kisla pidon ya ki dulir pidon ya ki long ya ki jing sisa ki bodan api ki ba pinur ban yang sini sisa kulim ko tenre kumba kalong menta long kini ki jaka ki badon menta haki jaka ki haki jaka ki bodan apring ki jikna da apring Assam bat kamagale ya pitharai kini ki don ya ki we ki dulir ne ki kot chipsha makidan opi anh tu ipi mo niat jisha kini ki jing kala dei la du kapor ba ngini ya phai bi gen biang mo niat na du kapor ba ngi la yo el state jisha kan itu ipi na du ka lapas ka parliament 1970 ka lapas ka parliament ka ne ka North Eastern Reorganization Act jisha kan ka baki ong mata ka dima hasau ka dima hasau ka North Kachar Hills dima hasau berkani kar bingang long di part and parcel jong ka hima jantia ka bong ong mena ka part and parcel jong hima jantia maki glade ban one no bat ngi kini ka bat ka ni ka Meghalaya di bendang Meghalaya ti kila ai ke parlimen ka lapas da ka an begini ki benta manta kuma piang pi ka hima khairim kini block 1 block 2 block 1 block 2 ka di hima khairim bat kinan ki part ki bahap sepo ka jantia bahap sepo ka jantia hima jantia ti kini bar khoi dadi ba ladu ko to por te henrei ka di ka kadan ka jingle nong kumno ka jing penya bam penya di ka to por ki lapas na 2 Januari tang hau April kili akno kini kinong elam jong kini ki artli kini ki dima sau North Kachar Hills bat karbi anglong kim tre su ban wana i te parliament ka pas daka article 244A TV lagi you have to go back balai ba haba radu ke parliament kala ada menjur ba kini ki area menta ka ni ka kumbang IP menta ni block 1 block 2 te kani ka desh dombria ka ba kong kharar bang thai kila iban wan sini but hadu kini ki ba gedem menta kini pelang kata ki bar khoi kitu kila iban wan ba pokai ayu makana henrei kani tang ka jingile wakala tang ka jing ya dan ka jing ya ngam tep hadu ka por hadu kitu ki por te menta ngidi ban revisit bang kitu kai that is the fact kan di kini ki jing shabar khoi kidan te kwa ai kata kan nomor ba dangim lecha ka pas ngim lecha ka ini te kadi ka jing makala nginum la sok lulu basan nadan setang kawe ban kili ya phi kata kalong ma phi dei basan yo krai sakur ke ba hap hapo kini ki jaka ki bodon marsnda bat ke jing tei surok thamai sepo opaslo te hakine ki singing yo i bagadon ka jing duko ni ke jing sateng yo ka kam na kini ki benta na du na lai mer shaneng na ka dau ba ki kur kalang ki kam ba kete gede ki jaka jung ki bat bak sokar Meghalaya ka khlem siu ya kata ka baywai ya ki bolong sanpho sisnem na du kisnem khat praspa propho ngam da kan mau bhai kata te mapi ko muno ya lam lani ko mu nong sun sha ni ko mu basan phimnan ko no ko jing so khia ha ba ka don jing sakut ki kam panroi ngoi kata ka le ba ong pi nomor ba si sai kata ngi ka kam kalong ka bala sateng wat gila bor hingi ada ba ai complain chati sa harlor ka jing wan le thambor ka jing wan le danbor jong ni o ba kurkalang ba jukin kurkalang mo
nomor lawan sina hang te ha pindah ke bawah hang te ha po ka ni ka Bormonic College kidan ki jaka hang tu lawan kam try da ka jaka rei ka tu ka jaka kam dei setia ka jaka jong u war kadang dei ka jaka ka ha po ka rai sau kun nok se nor kata ka tu ka jaka ka ba wan ban sina ban te ki yeng ki sem jo kam try gini kur kalang nomor ki kur kalang mo pla ong pi ngidi ki rai sau kun nok se ki kur kalang ki hap po ka rai meliam kani kari garaj jungi kari garaj sau kunong se kani lang hapo garaj sansinong nomor hapo ko makalong mata hapo ka hima meliu idan ki garaj meliu la kajong bar garaj sansinong la kajong kanong se ro ngakung bosan no kari wena ki nong yalam jong kani ka raj sansinong mud kini ki raj sansinong ki aper na garaj meliu tu kuni ka jingwan kam jung ni kurba kur ka jokin kur kalang bo kala hadu kata nomor ba la kam saya garaj ru nampo nakaraj merliam ginwan sini ka raj sansinong kamlong setia ka bayha lalu kata kani ka jakaru kala dan ki kot islakan itu fi lalu ka kini ki on ka perda state mo kani kari ka jaka ka government kadan 7.92 akas te kani ka jaka ka dei bo usia merliam hatu por wai uni u magrekor hado house nam ka khat pratrik bayam khandai ka khandai spa arpulai nadu ka khat pratrik ubnai ba khandai khandai spa arpulai usi meliam wa yuniu magrekor hado uthiet uni pareng to pori pareng gila mathi chaka henrei ka kini ka darbar rai sokunok se daden bakatte be kata bakumnu usi wa jaka udi sepo kini ki pareng hado ko to por kiliak no ki file da ka kies persya usi meliam te bai dei kata usi meliam kani kadan ka kot kani tu ifi te kadan kini ka kot te harin kam kata pat ti nomor ba keladan ka jing ya kes kunta bu meliam te hadin kadan ka dipunya sukno te ka jing ya punya suk ikani kawan limba ka jing le jong deputy commissioner hak tokpor AW donti tokpor te kila ya baik kila ya sukno te kila ano ya ka uni kumagalong kumolo penskam museum no museum da wai pata te kila menjur no ka rai sokonok se kani ka jaka puni sai ba ka ha apa ka rai sokonok se nah din jong kata ka British time iwan no ka sorkar Assam te ka sorkar Assam ha ka tu ka hajan jong ka badan Bormonic College ba teu jokin menta ha tu badan ka PWD quarter te kini ka ngiong kata ka mid home ka bang ngiong hang ka mid home mo kate ka ka mid convalescent home ba kisna kini ki paling to ka por ye kini ki spai ki bapang ki wan pensa hang te mid home tadi jong tu ka awan ka sorkar Assam ka tu ka sakala ka ni ka bagalong menta ka ni ka magnet ka ba pa kini ki ba thau juman ki berkhoi ti kata ka lalam ta ti uni kadang kam jung ni kalong baseless wada ka taru ulawan kam ni ularem ka kes ro ni tu ifi ka kes ada bram po high court ro ka kir po high court ada bram re after ba ada bram ka kes po high court uliak no usna dulir na po hima meliam pat no si meliam tu mentau kam wang ba nga de try jong kate jaka re nakaliang jongi rang pas nong ni dan lang ki rang pas nong ke liang jong ka dokhat jong ka snong ni ka rai sokunok se berkumju darbar jong ka darbar rai stup ngila move sepo ngila tho bor sepo DC halor ka jong le thambor jong ni brio pada kaliang jong ani tu ifi kalong ka bosnat pada kaliang jong ka kod mentah kala sim khiai ka ni ka kam bad ngi khmil ti ba hakini nomor nang sudah iakren nomor ba ka madam DC menakani aduh lai Desember arajar arpo berkadang pandemik di lai kani kopi yangi ila pa suni esdas government pelidar baun le ye halor kani ka kam tementa na kaliang jong ni pelidar jong ka government kula move yang ni ka court gaya kani ka case hapo high court bagi humility ba tang within this few mentau punai ngila bar court das ni ka kam nomor kani ka siulang ka siwan le thambor bar kabom dan nong rem eru mut ka jing ti surok kanyai na sak mat hoy kulisi mon basa ta kublai